khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, Shillong City, hynne ka step ha ka por 11 baje ha ka jingïalam u samla Alan Lyngdoh Nongpiur, Publicity Secretary, ki la ïoh ban bat ïa ki bar jylla khlem kot khlem sla na Silchar ba thmu wan wad bylla sha ka jylla. Kumta ki dkhot ka HITO Shillong City ki la bat bad pynphai noh ïa kine ki bar jylla sha Assam. Ka HITO ka maham ruh ba kino kino ki briew ba khot bylla ne wan bylla sha jylla Meghalaya ki dei ban pynbiang ïa ki kot ki sla bad ruh ba ki kam ba lah ban trei da ki trai muluk dei ban ai ïa ki, bad lada ki wan ïalam nongtrei nabar ki dei ban pynbiang ïa ki kot ki sla jong kine ki nongwan bylla. U President ka Shillong City u Bah Banpyntngen Lang Syiemlieh haba kren sha ki lad pathai khubor u la kyrpad ïa ka sorkar bad ïa kiba ap ha ki khyrdop talasi ba kin shim khia ïa kane, namar shibun ki kam kiba shyrkhei kiba wan jia ha ka jylla da ka jingshim kabu jong ki bar jylla kiba ïoh rung laitlan hapoh ka jylla. U la ong ruh ba ka seng kan ym shong thait hynrei kan ïai bud dien bad step bad miet, bad lada ki dang lap biang na ka liang ka seng kan pynphai biang ïa ki sha ki jaka ba ki wan. तेरा labour licence कहाँ है? नहीं बनाया। क्यों नहीं बनाया? तुम काम करने आया ना? Labour licence compulsory, तुमको मालूम नहीं? और अभी तुम तेरा जो तुमको बुलाया, वो तेरा ठेकेदार को यहाँ में बुलाओ। और सुन, और सुन, कल माथा मत हिलाओ। तुम लोग का कहाँ labour licence? तुम लोग का लेबर लाइसेंस है भैया, उसके पास है। कहाँ में? कहाँ में? कौन भैया? बनाया थे। कौन बनाया ना? उसका नाम क्या है? भैया का नाम क्या है? ठेकेदार, ठेकेदार का नाम क्या है? हाँ? बुलाओ उधर इसको। फोन करो, बुलाओ, अभी बुलाओ। अगर कुछ काम करना है ना, तो labour licence compulsory है। चला जाएगा, लेबर लाइसेंस बनाना है। वापस भेज दिया उनको अभी गुवाहाटी। कहाँ? सिलचर। सिलचर भेज दिया उनको फिर से। है ना, गुवाहाटी भेज देगा ना क्या? नहीं, भाई, पास गुवाहाटी में है। गुवाहाटी में भेज देगा। हाँ, गुवाहाटी में, वहाँ में लेबर लाइसेंस बना रहा है बर्निहाट में। गुवाहाटी से बना के तो आ सकता हूँ। हाँ, बना के लेबर लाइसेंस रहने से इधर काम कर सकते हैं। हाँ। नहीं, इतना हमको मालूम नहीं था। कैसा मालूम नहीं? यूट्यूब है, आजकल सोशल मीडिया है, एआई है, मोबाइल है। पहला लेबर लाइसेंस बनाओ। पहला कमेंट होना चाहिए। Na ka liang jong ngi ka HITO Shillong City, mynta ka sngi ngi ïoh bat ïa ki khar Bangla, ki khar Siliguri. Te ngi la pyntip sha ki bor kiba ïa peit. Te ngi kyrpad ïa ki infiltration gate, ki check post kiba rung ba mih, ba kin shim khia ïa kane. Namar tang khyndiat por kiba la leit ngi dang ïohi ki bun ki jingjia kiei kiei kiba i shyrkhei kiba i ma ne state jong ngi. Da ka jingshim kabu jong kine ki bar jylla kiba rung laitlan na state jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi ngin nang ïai trei nangne shakhmat, ngin nang ïai peit thuh, ngin nang ïai bud dien bad step bad miet. Te hadien lada ngi nang lap biang te ngin da ka liang ka jong ngi ka seng ngin pynphai beit ïa kine bad ngi kyrpad ïa ka sorkar bad ka department kaba dei khmih ba kan shim khia, ba kan ym kheiñ sting namar ba kan lait da ka jingshong syier jong ka state ka jong ngi. Tang katai, khublei shibun.